Ko ki long kpa, ha kane ka por ba mynta nga ong ïa phi, to sumar ïa la ka jong ka ïing ka sem bad to sharai ïa ka ïing ka sem ka jong phi bad to ïalam ïa ka ïing ka sem ka jong phi bad to sharai ïa ki khun ki kti ki jong phi. To ai bam kata ka jingbam kaba kynja mynsiem ïa ki khun ki jong phi bad to ïalam ïa ki ha ka lynti ka jong U Trai, ban shakri ïa U Trai, ban bud ïa U Blei, ban ïeit ïa U Trai. Ko ki long kmie, nga ong ïa phi ha kane ka por ba mynta, to tei ïa kata ka ïing kaba kynja mynsiem. To tei ïa kata ka ïing ka jong phi ha U Trai Jisu Khrist bad to ïalam ïa ka ïing ka sem ka jong phi ban shakri ïa U Trai bad to sharai ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Nga ong ïa phi ha kane ka por ba mynta, ai kita ki jingbam kiba kynja mynsiem, ai kita ki jingbam kiba kynja Blei. To bsa da kita ki jingbam ba kynja mynsiem, da ka jingbam kaba kynja Blei ïa ki khun ki jong phi. Ai ba ki khun jong phi kin san, kin san ha ka jingtip ïa U Trai, ha ka jingtip ïa U Blei. Ïeit ïa u lok jong phi, burom ïa u lok jong phi. Ko ki long kmie, ha kane ka por ba mynta nga ong ïa phi ki long kpa bad nga ong ïa phi ki long kmie, ki khun ki dei ki jingai ki jong U Blei. Ki khun ki dei ki jingkyrkhu ïa kaba U Blei u la kyrkhu ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi, u kyrkhu ïa phi, u ai kine ki khun kynthei khun shynrang ïa phi. Ïoh pdiang kine ki dei ki jingai ki jong U Trai. Ki long kpa bad ki long kmie, ha kane ka por ba mynta nga ong ïa phi, to ïalam ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïalam ïa ki khun ki jong phi, phi ruh kumjuh ban ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. Namar ki long kpa, ki long kmie, phi long kum u thyrnia. Ki khun jong phi ki long kum u ksai. U ksai u bud beit ïa u thyrnia. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ïalam thik ïa ki khun jong phi ha kata ka lynti ka jong U Jisu, ka lynti ka jong U Trai, ka lynti ka jong U Blei. Wat pynbakla na kata ka lynti ka jong U Trai, na kata ka lynti ka jong U Blei, na ka lynti ka jong U Jisu. U Jisu u kren kumne na ka gospel jong u Ïoannis, 14 ka lynnong, ka dkhot kaba 6. U Jisu u ong kumne: Nga long ka lynti bad ka jingshisha, ka jingim de. Ym don uba wan ha U Kpa hynrei tang da nga. Ki long kpa, ki long kmie, ban ïalam ïa ka ïing ka sem ban shakri ïa U Trai, ïalam ha kata ka lynti ka jong U Trai jong ngi, ka jong U Blei jong ngi, ka long ka jong U Jisu Khrist. Ïalam thik ha kata ka lynti ka jong U Trai. Ïalam ïa ki khun jong phi ha kata ka lynti ka jong U Trai. Nga ong ïa phi, lymda ngin ïaid na ka lynti ka jong U Jisu, haba ngi shakri ïa U Blei, haba ngi ïaman ïa U Blei, haba ngi ïeit ïa U Blei, haba ngi bud ïa U Blei, ngi bud bad ngi ïaid na kata ka lynti ka jong u. Kata ka lynti ka jong U Blei ka pynpoi ïa nga ïa phi ha ka hima ka jong U Trai. Ka lynti ka jong U Blei ka long kaba beit bha bad ka long kaba suk bha ban ïaid bad kaba suk bha ban poi ha ka jingim bymjukut ha ka hima ka jong U Trai. Phi la trei shitom, phi shah shitom, phi ïa im shitom ban ïaid Ha ka lynti ka jong U Jisu, ha ka jingshisha. Phi ïeng ha ka jingshisha. Phi ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Phi im katkum ka ktien ka jong U Trai. Phi leh katkum ka ktien ka jong U Trai. Katkum ba ka ktien jong U Blei ka kren, kumta ngi im, kumta ngi ïaid. Nga ong ïa phi, phi ïalam ïa ki khun ki kti ki jong phi, ki poi sak khlem bakla ha ka hima ka jong U Trai. Peit, nga ong ïa phi, ynda phi la poi ka hima U Trai, ynda phi la ïeng ha khmat ka jong U Trai ha ka sngi jingbishar, un khot ïa phi da ka kyrteng. Un ong ïa phi, nga la kyrkhu ïa phi, namar nga shem sngewbha ïa phi. Nga ïeit ïa phi. Nga la ai ki khun ïa phi. Bad nga la thung ïa phi ki nongsharai. Phin sharai ïa kine ki mynsiem kiba kordor kaba nga ai ïa phi ki khun. Bad phin wallam ïa ki sha kane ka hima ka jong nga ba nga la pynkhreh na ka bynta ka jong ki. Sha kane ka burom jong nga ïa kaba nga la pynkhreh na ka bynta ka jong ki. Phi wanrah ne em ïa ki? Phi wallam ne em ïa ki? U Trai un ong ïa nga lem ïa phi. Ha kata ka por, namar phi la ïalam ha ka lynti ka jong U Trai, phi la ïalam ïa ki khun ki jong phi ha ka lynti ka jong U Trai, ki khun ki jong phi ki la bud ïa phi ha ka lynti ka jong U Trai, ki la san ha ka jingtip ïa U Trai, ki la san ha ka jingïeit ïa U Blei, ki la san ha ka jingïaid lynti bad U Trai, ki la im ha kata ka lynti ka jong U Trai, ki ïeng ryngkat bad phi ha khmat ka jong U Blei. Kin ong ïa U Kynrad, kin ong ïa U Blei, A Trai, ki jingkyrkhu me la kyrkhu ïa ngi, bad da ka jingshem sngewbha jong me me ai ngi da ki khun. Ngi la sharai bad ngi la bsa, ngi la ai bam ba kynja mynsiem, bad ngi la wanrah ïa ki mynta ha khmat jong U Blei, phin ong ba ki long ki dei kine, Trai. Ka jubab na U Trai, ong, ale sha ka burom U Kynrad jong phi. Phi la trei shitom, phi la shah shitom, phi la ïaid shitom ban sharai ïa kine. Phi la minot ha iba khyndiat. Ale sha ka burom U Kynrad jong phi. Ngan buh ïa phi ha kiba bun. Nga ong ïa phi, phi wallam ïa ki khun jong phi sha ka hima U Trai. Phi pynrung ïa ki khun jong phi sha ka hima ka jong U Blei. Phi pynïoh ïa ki khun jong phi sha ka hima ka jong U Trai. Ki khun jong phi ki long ka jingïoh kynti ka jong U Trai. Ki khun jong phi ki long ki khun jong ka hima ka jong U Trai. Ïa phi ki kpa, ki kmie, U Blei un pynkiew kyrdan ïa phi ha ka hima ka jong u. Haleluya. Nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, ko ki long kpa, ko ki long kmie, U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u ïeit ïa nga, u ïeit ïa ki. Ha kane ka por ba mynta, nga ong ïa kito ki long kpa, ïa kito ki long kmie kiba kheiñ sting ban sharai ïa la ka jong ka ïing ka sem, kiba kheiñ sting ban sumar ïa ka ïing ka sem, kiba kheiñ sting ban ïalam ïa ka ïing ka sem ban shakri ïa U Trai, kiba kheiñ sting ban sharai ïa la ka jong ki khun, kiba kheiñ sting ban ai da ka jingbam kiba kynja mynsiem, lane ki jingbam kiba kynja Blei, kiba kheiñ sting ban ïalam ïa ki khun ki kti ki jong ki, ka ïing ka sem jong ki, ban shakri ïa U Trai, lane ban ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. Nga ong ïa ki long kpa, ki long kmie kiba kheiñ sting. Peit, nga ong ïa phi, lada phi kheiñ sting, lada phi Kheiñ sting lada phi leh sting. U nongshun u don. Uta u nongtuh u don. Ki khun jong phi ki long kiba kordor, kiba rem dor. Ki khun jong phi ki long kiba kordor bad kiba rem dor. Ki dei ki jingai jong U Blei. U nongshun ba dei u ap thap. U nongshun ba dei u ap thap lada u ïoh lad, u tuh. Lada phi kheiñ sting ban ïalam ïa ki ïing ki sem jong phi, ban sharai ki ïing ki sem jong phi, ban sumar ki ïing ki sem jong phi, ban sharai ki khun ki kti ki jong phi, ban bsa ïa kita, ban ai kita ki jingbam kiba kynja mynsiem. Une u nongtuh lada u ïoh lad ba dei u tuh ïa ki khun jong phi. Haba u tuh phi tip, u nongtuh ong, ym dei tang ba un tuh, bad u pynjot. U pynjot. Ym dei tang u pynjot, u pynïap te. U pynïap. U pynïap ïa ki. Lada u ïoh lad, u hikai ki ban dih kiad. Hikai ki ban thok. U hikai ki ban shukor. U hikai ki ban im sngewbha pyrthei. U hikai ki ban tuh. U hikai ki ban leh kiba sniew. U pynjot bad u pynïap te. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, nga ong ïa phi ha kane ka por, lada une u nongshun, u Soitan, lada u ïoh ban tuh ïa ki khun jong phi, u pynjot ïa ki bad u pynïap ïa ki. Hikai ki ban leh pop. Lada ki ïap ha kata ka jingim kaba khlem kylla, kaba mut khlem ïoh kata ka jingmap na U Blei. Lada ki kut mynsiem na kane ka sla khyndew pyrthei, lada ka jingim ha kane ka doh kan kut noh. La ha kata ka por lada kim pat kylla kaba mut, lada kim pat ïoh ka jingmap na U Blei, kaba sngewsynei bad kaba sngewmar ruh, ka dujok te ka la ap, ka jynjar te ka la ap, ka ding bymjulip te ka la ap, ka jingkordit te ka la ap, kaba sngewshyrkhei. Bad ym dei tang ïa ki khun, bad ïa phi ki kpa kiba kheiñ sting, ïa phi ki kmie kiba kheiñ sting, kaba ap jingma ïa phi ruh ha ka sngi jingbishar, U Blei un khot ïa phi da ka kyrteng. U Blei un khot ïa phi da ka kyrteng, phin ïeng ha khmat jong U Blei. Bad U Blei un bishar ïa phi. Ka jingbishar ka jong U Blei ka long kumne. U Blei un ong ïa phi kumne: Nga ïeit palat ïa phi. Nga ïeit ïa phi haduh katta katta. Bad nga la kyrkhu ïa phi. Nga la kyrkhu ïa phi. Nga ai ïa phi ki khun. Nga la ai ïa phi ki mynsiem kiba kordor. Bad nga la jied ïa phi ba phin sharai ïa ki. Phin sharai ïa ki. Phin sumar ïa ki. Phin ïalam ïa ki. Phin pynpoi ïa ki sha kane ka burom ba nga la pynkhreh na ka bynta ka jong ki. Sha kane ka hima ka jong nga, nga la pynkhreh na ka bynta ka jong ki. Phi wanrah ne em? Phi wallam ne em ïa ki? Phi wanrah ne em ïa ki? Phi wallam ne em ïa ki? Ha kata ka por phin ïohi ba ki khun jong phi ki jngi ha ka dujok. Bad kin ong ïa phi, ko mei, ko pa, phi la leh beiñ ïa ngi. Phi la leh beiñ ïa ngi. Phi bsa tang ha kane ka doh. Phi pynsngaid tang ïa ka doh. Phi pynsan tang ïa ka doh. Phi sharai tang ïa ka doh. Ka doh ba dei ka la pyut sha ka khyndew, ka la kylla dewmet. Phim ju ai kata ka jingbam kaba kynja mynsiem. Phim ju hikai ïa ngi ïa ka lynti ka jong U Trai. Phim ju hikai ïa ngi ba ngin pdiang ïa ka jingpynim. Phim ju ïalam ïa ngi ha ka jingshisha ka lynti ka jong U Trai. Ngi la sakma na ka lynti ka jong U Blei. Ngi la ïaid lait na ka lynti ka jong U Trai. Ngim shem ïa ka lynti ka jong U Blei namar phim ïalam. Ngim shem ïa ka lynti ka jong U Jisu, ïa ka lynti ka jong U Trai namar phim ïalam. Ngi kordit eh me ïa ka dujok. Ngi jynjar eh ïa ka dujok. Ngi shitom eh ïa ka dujok. Ngi la mad ka jingkordit. Phin ïohi ki lynñiar ha ka dujok. Ha kata ka por U Trai un ong ïa phi. U Blei un ong ïa phi kumne. Shaei ki jop? Shano kita ki khun kiba nga la kyrkhu ïa phi? Shano kita ki mynsiem kiba kordor ïa kaba nga la ai ïa phi, phin sharai ïa ki? Shano ki jop? Shano ki jop? Kumno phin jubab ïa U Trai? Kumno phin jubab ïa U Blei? Phin ong ïa U Trai, Trai, ki tei sha ka dujok. Ynda phi la ong Trai, ki tei ki jong ngi ha ka dujok. Ka jingbitar kaba meh ding na U Trai, kaba la i ma bad kaba i triem, kaba shyrkhei. Ka jingbitar kaba meh ding na U Trai, kaba mih ka long kaba pyrshah ïa phi, ka long kaba shyrkhei. Ha ka sngi jong ka jingbishar. Ynda la bitar U Trai, un beh noh ïa phi na ka khmat ka jong u. Un beh noh ïa phi na ka khmat jong u. Un ong ïa phi, balei ki poi sha dujok? Phi jah shaei? Kumno phin ai daw? Ngi bun kam. Ngi bun kam. Ngi hap ïa beh bylla. U Trai un ong. Haleluya. Haleluya. U Blei jong phi u long ka kpoh. Ka burom jong phi ka long kaban poi sha kaban lehraiñ. Haba U Blei un beh ïa phi na ka khmat jong u. Nga ong ïa phi kiba sngew shyrkhei. Kaei kaban jia ko long kpa? Kaei kaban jia ko long kmie? Lada U Trai un beh noh ïa phi na ka khmat jong u. Ki jynjar, ki jingkordit, kata ba phin mad ka dei ka dujok kaba shyrkhei, kaba arshah. Sngewma, sngew shyrkhei. Wat ïalehkai bad U Blei. Wat ïalehkai bad U Blei. Ha kane ka por ba mynta, nga ong ïa kito ki longkpa kiba kheiñ sting ban sharai ïa ka longïing ka longsem, ban sumar ïa ka longïing ka longsem, ban ïalam ïa ka ïing ka sem, ban sharai ïa ki khun, ban ïalam ïa ki khun, ban ai bam ba kan jia mynsiem, ban ïalam ïa ki lynti ka jong U Trai. Lada phi kheiñ sting, ap jingma ïa phi. Ap jingma ka long ynda poi ha ka sngi jingbishar. To ko ki longkmie, ko ki longkpa, to kyndit bynriew noh naduh mynta. Kyndit bynriew noh. Rai noh mynta. Ka jingisynei ka jong U Blei ka dang don. Kata ka jingïeit ka jong U Blei ïa phi ka dang don. Kata ka jingïarap ka jong U Blei ka dang don ban ïarap ïa phi. Ha kane ka por ba mynta, kylla kaba mut noh. Phai noh sha U Trai. Pan map ïa ka jingkheiñ sting ka jong phi. Pan map noh ïa ka jingbymbiang ka jong phi. Pan map noh ïa ka jingryngkang ka jong phi. Pan map noh ïa ka jingpalat ka jong phi. Wan kloi sha ka jingim kaba thymmai. Shim ïa ka rai, shim ïa ka jingkut jingmut ko longkmie, ko longkpa. To sumar ïa ka ïing ka sem jong phi. To sharai ïa ka ïing ka sem jong phi. To sumar ïa ki khun jong phi. To sharai ïa ki khun jong phi. To bsa ïa ki khun jong phi ha ka doh bad mynsiem. Ïalam ïa ki khun jong phi ha ka lynti ka jong U Trai. Phi dei u thyrnia ki khun jong phi. Ki long ki ksai, kin bud ïa phi. Ïalam ïa ki ha ka lynti ka jong U Trai. Ïalam ïa ki ha ka lynti ka ban shakri ïa U Trai. Ban bud ïa U Blei. Haleluya. Ïalam kloi. Ki sngi ba ngi im ki por ba khatduh. Ka jingwan Trai ka la jan. Jingrong noh la jan. Ka turoi ka ban riew kaba la hajan. Wat kheiñ sting, wat leh sting. Ha kane ka por nga ong ïa phi, pynkloi. La don na pdeng phi ki long kpa kiba dang im ka jingim awria, kiba dang im ka jingim kaba dih kiad, kiba dang im ka jingim kaba khalai. Haba nang im ka jingim kiei ki jingsngewbha na ka pyrthei, ba phin lait na ka jingbabe, to kylla ba mut noh kloi. Pan map noh ki pop jong phi. Haba phi kylla kaba mut, pan map noh. Nga ong ïa phi, lada phim pat ïoh ka jingmap na U Blei, phin shem ïa ka jingjynjar. Phin kynduh ïa ka jingeh kaba shyrkhei. Phin kynduh kata ka jingkordit kaba shyrkhei. Hynrei lada phi ïoh ka jingmap, la ïoh pdiang ka jingmap, lada U Blei u map ïa phi, phi ïoh pdiang ka jingmap na U Blei, ka jingsuk ka jong U Blei kan ri jai jai ka jingim jong phi. Sngap, ngan pule ka ktien jong U Trai hapdeng jong phi. Na ka Salm 32 ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Suk uta uba la ïoh map noh ïa ka jingpalat jong u, uba la ïoh tlep noh lin ïa ki pop ki jong u. Sngap, ka Baibl ka ong, ka ktien jong U Blei ka ong, suk uta u briew, suk kita ki briew kiba la ïoh, kiba la pdiang ka jingmap na U Trai, kiba la ïoh map, kita kiba la ïoh pdiang ka jingmap na U Blei. Bad ïa ka jingpalat jong ki U Trai la map. Suk uta u briew ba la ïoh ka jingmap, ïa ka jingpalat jong u, ïa ka jingryngkang ka jong u, ïa ka jingduna ka jong u, ïa ka jingbymbiang ka jong u. Suk uta u briew ba la ïoh ka jingmap ïa ka jingpalat ka jong u. Suk uta u briew ba la ïoh ban tap da ka snam U Jisu ïa ki pop jong u lin, ba kin da khuid noh ha ka snam U Jisu. Nga ong ïa phi, lada phi kylla kaba mut, phi pan map, U Jisu map, bad u sait ïa phi da ka snam ka jong u. U pynkhuid ïa phi da ka snam ka jong u. U pynkhuid ïa ki pop jong phi da ka snam ka jong u. U pynkhuid ïa ka jingim jong phi da ka snam ka jong u. Haleluya. Don ka bor. Don ka bor ha ka snam u Khun langbrot jong U Trai. Don ka bor ha ka snam ka jong U Blei. Nga ong ïa phi, ynda phi la ïoh ka jingmap, ynda phi la ïoh pdiang ka jingmap, ka jingsuk ka jong U Blei ka la ap ïa phi. Ka jingkmen ka jong U Blei ka la ap ïa phi. Ka burom ka jong U Blei ka la ap ïa phi. Haleluya. Ynda phi la ïoh ka jingmap, phi la ïoh pdiang ka jingmap, wat khuslai shuh. Phi shem ïa ka lynti ban shakri ïa U Trai. Phi pdiang ïa U Jisu, phi pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Phi ïaid bad U Jisu, phi bud ïa u nadien jong u, phi ïaid na kata ka lynti ka jong u. Nga ong ïa phi, ka kyrteng ka jong phi, ïa kaba U Trai u la thoh da ka snam ka jong u, u thoh ïa ka kyrteng ka jong phi ha ka kitab ka jong u. Khlem da bakla phin rung ha kata ba la pynkhreh na ka bynta jong phi, ka hima ka jong U Trai, ka hima ka jong U Blei. Sa shisien nga ong ha kane ka por, uno uno, kino kino ki bym pat kylla kiba mut, ki bym ïehnoh ïa ka pop, ki bym ïehnoh ïa kaba sniew, ki bym ïehnoh ïa ka kiad, ki bym ïehnoh ïa ka thoh tip, bym ïehnoh ïa ka khalai. Ha kane ka por nga ong, phi ïohsngew nangne, nga pyrta hapdeng jong phi. To kyndit bynriew noh. Kylla kaba mut noh kloi. Phai sha U Blei. To ïehnoh ïa ka pop. Ïehnoh ïa kaba sniew. Ïehnoh ïa ka jingdih kiad. Ïehnoh ïa ka kam awria. Ïehnoh ïa ka khalai. Ïehnoh ïa ki kam sngewbha pyrthei baroh. To jied ïa U Jisu. Jied ïa U Blei. Pdiang ïa U Jisu. Pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Pdiang ïa U Trai ha ka jingim jong phi. Trai, to kut jingmut ban shakri ïa U Trai, ban bud ïa U Jisu, ban mane ban dem ïa U Jisu, ban ïeit ïa U Jisu. To im ka jingim ha kaba khuid, ha ka jingshisha, ha ka hok te. Ïaid ha kata ka lynti kaba U Trai da khot ïa phi sha ka jingshisha. Wat pynsep ei ïa la ka jong ka jingim, ba kane ka jingim jong phi, wat ai ba kan long kaba thylli kaba suda. Ai ba kane ka jingim jong phi, ba U Jisu un don, U Jisu un ïoh ïa ka jingim jong phi. Ba ka jingim jong phi, phi dei ban ïoh ïa U Jisu. Khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Ong Trai, ka jingim jong nga ka dang thylli. Don jaka ïa me Jisu. Wan ha dohnud jong nga. Nga pdiang ïa me. Nga ïeit ïa me. Nga ngeit ïa me. Me long Blei jong nga. Wan Trai Jisu. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid, ka jingim jong nga ka dang thylli, ka dang suda. Don jaka ïa me. Wan ha dohnud jong nga. Nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa me. Wan ha dohnud jong nga. Nga plie la ka dohnud. Wan Mynsiem Bakhuid. Shim ïa nga. Ïalam ïa nga. Hikai ïa nga. Ai ba kane ka jingim jong phi, U Mynsiem Bakhuid un ïoh ban ïalam. U Jisu un ïoh ban synshar ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka khubor ha kane ka por kaba ngi ïohsngew. Ngan duwai mynta jong phi. To ngin duwai. Trai Jisu, ïarap ïa ki long kpa ki long kmie ïohsngew kane ka khubor jong me. Kyrshan ïa ki, A Blei. Trai Jisu, ïarap ïa ki, Blei jong nga, ba kin sumar bha, ba kin sharai bha, ba kin ïalam bha ïa ka ïing ka sem jong ki. Kin synshar ïa ka ïing ka sem jong ki. Kin bsa ïa ki khun jong ki. Kin ai da jingbam ba kynja mynsiem. Ïarap ïa ki. Kin ïalam ha ka lynti ka jong me. Kin shakri ïa me da kaba ki ïaid ïa ka lynti ka jong me, Trai. Ïarap ïa ki long kpa ki long kmie, ko Jisu. A Blei, ïarap ïa ngi. A Blei, sngewsynei ïa ngi ki long kpa. Isynei ïa ki long kmie ruh. Kyrkhu ïa uwei pa uwei baroh jong kane ka por ba mynta. Ha me nga shaniah, ha me nga aiti ïa por kiba dang sah baroh. Na me nga da pan ïa kine, kyrteng Jisu ha la karta ruh de. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Un kyrkhu ïa ngi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Na bynta ka burom jong U Trai. Amen.